Ka kunhun ginong khai motion juri Bangladesh lengba ka Macailan Custom Station kibadan kumbalai phongot EA bat kibadai na shabar ka himasora walong maulong bat sobar kila penpau ka jing sosi ba wat adian shibnai ba kila pha jing tho shaka coordination committee Macailan Custom Station ka ba pentelun ni ka kam khai ka ni ka chaka penban kimshim layo chubab EA kani ka kunhun na jingalam uba komar kharbani pat uba yesterlan waspe kila pha jing tho akash photrek urisa warjar fly shaka committee ban ai ba lang ha kam khai motion lang ba ka te LCS kata laipho kali ha kisngi ba ya ka line ka jing bom yo chuba ba kisngi bala bo por kata khat photrek urisa warjar fly wala ka committee kala da priang ka jing tho khalai trek urisa warjar fly kala penlong ni kunhun pan ujor pat da ejahar Majai police outpost ha south rek nai wiang arjar fly kumju shaki bor badai pej kinong khai na kani kunhun gila ong ba kani ka jing bom yo pentelun ni ka kam kum ha ki por bladap kalawan ra ka jing e yaki bar kimyo shu bar masan ne pendap halaki yeng ki sam jongki uba komar ulaong beradu bala pengkala thamai gur company trei kta kani ka chaka ndai tang ki chu kitrok ki bayat malakas ngi Patrong sa Bangladesh kat ba ki weipat ki hab ban shueng no da ka ba pen pau bala don ka chingyo khai ba mar kumchu kumbayo lem ka nom don ka chungknyum la ong ba manta ki klalong tang ki nong petkai ki weipat harengkat ka shushong sngi bat ki kendon ki perkheng pelat nak benta ki nong khai ki bon na shachangai bat ki shusa ha ko umdum la ong ba kum ka kunhun ka kwa e chingi treilang bat sngoto lang ba kam khai ka nom sha kurup ha ki barjala halo ka chingkhang e ka wei ka kata ni weight bridge tharia ula ong ba ki trok ki bawan na ki dei ki benta ki hab shim slip na weight bridge ka badan na lailat bat kam don shu ka chingthau chungwo ki kali kit motion ka jing e ka bengi kendu hakan ka benta kan ni leti ya ke jungi ban ya kamai hang ne bak sapoi sadu uput bangin haban bu da ka FIR sapo police station ka daw ka long ba ngila syab jing e ka de menta bangin pentelun ya ka kam jungi ngim yo lat shu ban ya yat ban ya khai kumbalong ki por bladap nilai atre la slam hang ne don ki bala pras nem ki don ki ba sports nem don ki balai nem don basos nem kunta ter te ngilai yo jang ngilai yo bai dawai ngilai yo bai school khun nang ne ti bor kata ngiwan hang ne na ki sinong da kham jengai mangim de na ki area ki banang ne najan ngiwan na ki kham se jengai tingiwan hang ne ban le ka business ban le hok ban tri hok kumbak sorkar pencelur yang ni baik kan ono kambang itrei mangi mengelak bantre ngin yasyu bantalang kenang ba kataka bangin yo ban pendap penbiang ye tegi jeron kam haka yin kasem ne hakino kino betake melang salang rumju te pause ndala poisane ngidap ka jeng susi na yin ngimi kum kita ki bon wan bela bon tre ban kata sane ndala poisane pade ngidalai phaying lo se orai nomor ngim yo su tang bai kali ban phaying ru nomor bai kendu jeng sikade bangim yo su ya kalat bane khayilang kumba khayi duai te da ka baburom ngas ban kerpat ru ki NGO ki jong ki seng balang ki jongi bas ko ba ban tur kelar lem ya kan ni ka benta bat pindawan inquiry pindawan hi hafil kenang ba pinlab ki jing sya ba pin UI dara jong ki kmat persang ban keli na ki trok ba yai lain menta hato ki trok ki dei kin jongno ki dei jongi ki perlo pasnam ne ki dei jong ki wei par ki jing no ki hang sa sa syai bat wat num nge ka jing ba tai tang ka jongi rewan dalade bat pinlab ya jing sya bat mentalai kaneka nanadu ba kelapan kelat mai ya kaneka rokom ban ya tre ya kta hang ne batang kiju ki trok ki ba running man kasngi ban poi se Bangladesh re ki wei pade la shuyang no ti kaneka kta sibun ya ka jakpo kta sibun ya ka jing e jungi ki bele im hang ne ki bele kamai hang ne lagi bun bursnam kata ka dau ngila persang ru ban bu ki jing kerpat ya ki bor bade penyat ya kane kam export hang ne ha Majai nila kerpat ya ki bakin pejlam nam tagi ne gi jongi la pharu lang baga jing tho ban makiru ki la receive ya kata jing tho ka jongi syaka coordination committee bat ngila lakum kono kala adap mentala si benai tam te rai kata jing tho jongi ro hadu menta ki dang skap man kimpat penbej kano kono ko benta na takadaw bangin don ladon ci bangin yad da kumui pat nila pha jing tho na sa police station jong ka Majai outpost bat ngila buru sa transport commissioner jong ka Miglaya ka jongi ban petlam nam ta gani ka jing e bangi kendu hang ne kenang ba ngin ya im kumbang ju im ngin ya yo lang kumbang ya yo por ada ladang ya yo katno ro lo da ka jing yo kalong mar ka ju balai ngin ya trum balai ngin ya bengi susi nomar ngin ya
ngiayok kum ayok lem kiwe te menta pade ngi long ban tang ban ki long sudang pikai ni pe jodut ya kiwe la ki yai ngi shong hang ne su shong sengi shong don kam don jam mangim yok su ban yai bung yok su ban lut i kali ngim yok su ban yai pen yai ki trok ki jongi namar ba ki rul ki aing ki ba pen yai menta kal perking siapa pelat yangi kam tam ki ngi ki bawan na kam sejengai bar mentang su batai kendiat ba kala don ka jingi pen baik hang ne ba kila pia no ya kane ka walong eleka ka kota ya ka walong eleka la ka jong ya ka molong eleka la ka jong ka so ka majai la ka jong terengi pade ki bakam na jingai ki bom don haki ne ki sidong ngomud ba mentangi sa ka umdum hang nong in leit hang nong in wat bangim yo su takalat ban ya yai lang takadaw bangim man se bangi haban bu ki jing tho ki jung ujor ban peilam nam ta kane ka jing ka jungi te kajing yak kajungi ngikum ki mangi adon lang ki dong tre ki jongi driver jongi ki don telada ngikum kita kinong khai ngimla ban pentelun ya kam de tang kajing yak kajung asimat ka kta ru ya driver ka kta ru ya kun ki jong driver takadaw ngi im janang ne ngi yo nang ne nadong sadong ki jong kam jongi hayang sam telada kalong har ka dor bat kata ka hok long brio man brio kam don su hangi taki para kasi para khara ki para dok persnam tekane ngiru nim kwa bakano kano kaya kaji kwa kajungi ban ngin poi sakano kano benta ka ba susi ka ba wanra ya kajing kerumeram kuri hurah reng kwa ba kanwan kami kejing keren kenang bangen ya syai ba kanne ka kam bang ya belang ne ba nge sengi hang ne kemud ba kan ya bejang ti bang ne yo lang kenang ba kan long kajing kermen namta kalawei jongi iwe baro tigla pha ko kajing tho sya ka coordination committee made maka ka ba pej ya kanne kajing pentelun ya kam kai hang ne tingla pha saka ni don hadu lai pungut ki eksporter ila pha ka jing tho ni la kerpat yaki ba su ba ban pej lam nam ta ki de jing e bungi keduk bagi mi su ban yai ba yai ki por bradap tikila de receive ru ya kata ka siti jongi hare hadu menta menne kidang sngap man ki pat le kita ka daw bangi sai mi sakmat kumne bangi pensengeu kenang mapi pentip ya ta ka jing e jongi ngibu ka jing kerpat ya ka badai kadang penyai ban pentelun yang dikam mas ngobha ngi para karsi pardo pasnam ngin de bane khinong we namar ka kta yo se bubun pat ki benta mar ngi i hang ne menta lai ba ki ba kini e kane kam khai labun ki ne ki kinong tribal ya ta daw ngi ong lakup nom ngi dad don ka jing sulang ba kam don kata ka jing ya pe chiliang kanu chiliang ni ka don kata ka jing kan tho ka jing keli we ba kadon kita ki banabar kum ta ter ngum kwa bukan mi kum kata ti nomor bahang ne ngile im sikata pila tip yang ngi de ki ti ngi kwa alkom ngum no su bahawat nom pun mi gini kentin bagi nong wei ki bawan sane ki nom ai bah su ngi nom ai lat su kenang ba nomor ngile tip bahang ne ngi ya jekane ekspor ngi tip ngi ya hakan no gorkom hakan mentang ya tip dan ta kadaw su bah pen bait lang bangene jo mentang lang kenang bakane ka ekspor ka kam khayu ngi kan nom thut bakan ya kana peteng nak por aki bor ba da kidon arteliki with bridge kata ban pej ya ka overload jong ki trok tre mentala i ba ka kabade na kalain tharia kala sakut no kam kala khang kam plisu te menta baro ngitip ba ki kale ki trok ki ba mi na lain tharia ki sim kata slip nang ne na ka kata badon halailat te inda ki la sim kata ola sim kata slip nang ne na kata badon halailat kisum tang kata slip berki yerung sya Bangladesh te kata ka jing thau jung bo kata ka bakin pej ya ka khia ya ka lut jong kali kam don su ka bale ka lain tharia nadu porbab khia ya gane ki lai teli kisno te gemut ngi ban lek lut niyo ban lut ngidlami hasurok lai sabat ba mdon taka lis na kalyang jonga tenga karpat ba kin pej lem yangi kumba kilap phia yakine kilai teli sau teli te yangi ru ngikwa lange kataka bakin ailem yangi kumba ai yakiwe ini baru kata ngile belas ne kayak kada yo sitrip si benai ro ngiyat pe kumtu tenre ha pakisim menta kum gane ka kerkom karul ban pekin penyat long imyo su kan tang ban mi kali ro myo
ban dapimi kali ro sabat steng ti kalong ta pi ye ki jing kendu jing jengi te ngilap ba tangga kata katuka display khmat ro kamdon te long ngimtip ken abang yo atu karisit bang yo atu kata slip kadon be khat arton mo khat ar matrik ton te long ngimtip ken kadon kumno ne kayo long kumno kalong kumno ngimtip ken long pro kata ngiyai tang bang ngimtip ta long ikwa ken ban wat te jing sisa bak nang bang yo te jing sisa atau kade khat arton kade khat laiton khat sauton ha kita ko rekam kita Tage ngimi na sinong ngiwan belamo. Habang ipe jikini gimalik. Kin ada kin ketulop yang ngimo. Namar ba. Katrib ru kimiyo ngiru bandawaya tak tulop mah. Ngim snow don hak hiren namar ba. Ngan pe malik ru la isen mo. Cem jeng jonga simet ngasno kacibun ya kejing namar balai pros kita kumba kini kila punya chane kumki mencoba kum kusok baru ngiyo belut tementang ngiyo syo belut te mentang nawa long ro mencoba ngiyo belut tementang ngiyo syo te walau mau long ro kumjo hi te hakna benta cukup ngam ajing im juga moru ngasno balai ngiyo lut mentamo dengan lak keli lam ni kiwe ong ini kidon da kata kunhun kata action na sora kaba kisim tu condition ka ina kata ki ong condition de penyat ya kane ka lenti ya kane ki kam ki jam ki bayade sane de ngiro ngim syuk ban lek lutแต่งี้เลยลวดป่วยหาสุติกี่องงงปลายลำบลายปลายมากี่องumdan kataka lias badan ke badan ke kali ke badan halis kila banyak kimamdan halis kimla banyak kemudian kata te ngasem jeng te Beras kita ro kini ki perlok perjor jengi ki bayar sem jengek lang tengah sngau ba daga kelenti ngin le abang ngimtang ikut kirat kelenti dak kena kelenti ngin le temen tabat perlok perjor pada yang kadon kelenti bangin le ya kata tang kawai kelenti pa takdau ngisale ha kata kelenti ka ba kumang no bun ki kum ka sokaro kade ben piklang namta ni kiria ben pakat lang kai kulen tilam yang ni Iya jonga te kai ba kani bakimya ai share lang ya ai kota lang te long ba ko ai bani yo lang mo la bela la ka snam sene long suduk kon san no mentang kumne kemun mo lek bela su se mo sawai ru long tak ada long mentah te long ko ai bani yo lang hi kumba set yo muswa te kani te long persang biang hi la ka loka sarkar kam perikam dengan hak ya hak biang itu ane sikmat la da ki kloi ban khot dengan kloi ban ya terilang ya kata maladuk meswar kumtah ni terilang ya kloi ban khot dengan kloi ban ya terilang biang kan malak ne kata gajing ya huri-hura para kasih para yuma cuma amsala bala laisnem la expon tak ya be ya renti temta sebenai tam kila pihak no kini ke benta tem yo sebenai tangi kali lasu yang lasan terus baru gimla banai tulam terus baru ulah dom yang ni tangi minta cing dawa cungi sok bes kurkun ro kalau dengkam baik kesemak ro kalau dengkam kene lah can minta tangi miok jumlah tangi kalau ketak lembar ngiwan sini leyeng ngiwan trewan belang wan sini miok jumlah beli cia ro ngilal ran ki khun ki ti kila khmil ti